Khublei kane ka por na ka bynta kine ki press nongpynïaid na kane ka media, social media. Te nga dei na shnong Mawshun, ba ïeng nga ka liang ki paidbah kum ki nongshong shnong ban ryngoh ban kyrshan ïa ka jingthmu, ïa ka jingangnud jong i Bah Ardent Basaiawmoit na kane ka jingdawa na ka hok long briew man briew, khamtam kine ki Khasi ki Jaiñtia ma ngi ki donkam kata ka jingkyntiew ki khun samla jong ngi, namar ki khun samla jong ngi shibun shibalai ki sah shabar shamadan. Na kata ka daw ngi pynrem pyrshah ïa kane ka sorkar MDA, namar kam pyntiaw ei ei na ka jingkren jong ngi kum ki paidbah. Shu man la ka san snem wan ta ka jingkular kular ban leh, ban ïaid, ban kyntiew, hynrei khlem leh ei ei ruh na kane ngi shu sah ha ka jingumdum. Te na kata ka daw ngi na ka shnong Mawshun na kane ka por ngi wan ban kyrshan na ka jingleh jong i Bah Ardent, na ka jingdawa jong i Bah Ardent. Ngi kyrshan lang kum ka shnong baroh kawei, kum ki riew paidbah ban dawa beit ïa kane ka hok jong kane ka long briew man briew, ka synshar ka khadar kaba janai. Khnang ba ngin lah ban kyntiew ïa ki khun jong ngi, khun samla jong ngi kiba dang sahkut ha bun bah ki liang, haba kynduh khun samla bun kiba plie kyndar kim don kam ki ïoh dam. Kim don kam kim don jam haba la bit na ka jingpule puthi jong ki. Hynrei kim ïoh ïa ka kam, wat la ki apply ïa ka kam hynrei kim ïoh. Ki la sah ba plie kyndar tang ha jingïam ka jingjynjar suda. Te na kata ka daw ngi ha kane ka por, ngi wan ha kane ka por ban pynrem jur kane ka sorkar MDA. Ba naduh kane ka por wat la ngi dei ban ïap ngin ïaleh pyrshah na kane ka thaiñ hi baroh kawei, wat ngi ïatur wat la dei da ka suloi ka wait, wat la dei ha kano kano ka rukom, lada kam pat tiew salkia, ka lut ba khmat, ka lut ba shkor. Katne ngi ïohi hynrei ka lut, katne la ïohsngew hynrei leh ba ka lut khlem mih khlem pataw ei ei. Te na kata ka daw ngi ha kane ka por ngi ïeng ban wan ban ong ban kyrshan jur ïa kane ka jingleh jong i Bah Ardent Basaiawmoit. Ba ngi ruh lada dei ba ngi don ka bor kajuh ka jingïatylli, ngin ïatrei wat la dei ban ïap, hynrei ngin ïatrei beit na ka bynta ka hok ka long bynriew ka man bynriew, ban kyntiew ha ka liang ka kam ka jam, ban kyntiew ha ka liang baroh kiba dei ha katkum kaba la mang, katkum ba la plan da ka sorkar. Ba kumba ka long mynta ngi dang sah sha kum dum baroh khoit. Te nga ai khublei ïa phi baroh khoit. Tang ine i kyntien nga shu kwah. Ai khublei kane ka por na ka bynta kine ki press nongpynïaid na kane ka media, social media. Te nga dei na shnong Mawshun, ba ïeng nga ka liang ki paidbah kum ki nongshong shnong ban ryngoh ban kyrshan ïa ka jingthmu, ïa ka jingangnud jong i Bah Ardent Basaiawmoit na kane ka jingdawa na ka hok long briew man briew, khamtam kine ki Khasi ki Jaiñtia ma ngi ki donkam kata ka jingkyntiew ki khun samla jong ngi, namar ki khun samla jong ngi shibun shibalai ki sah shabar shamadan. Na kata ka daw ngi pynrem pyrshah ïa kane ka sorkar MDA, namar kam pyntiaw ei ei na ka jingkren jong ngi kum ki paidbah. Shu man la ka san snem wan ta ka jingkular kular ban leh, ban ïaid, ban kyntiew, hynrei khlem leh ei ei ruh na kane ngi shu sah ha ka jingumdum. Te na kata ka daw ngi na ka shnong Mawshun na kane ka por ngi wan ban kyrshan na ka jingleh jong i Bah Ardent, na ka jingdawa jong i Bah Ardent. Ngi kyrshan lang kum ka shnong baroh kawei, kum ki riew paidbah ban dawa beit ïa kane ka hok jong kane ka long briew man briew, ka synshar ka khadar kaba janai. Khnang ba ngin lah ban kyntiew ïa ki khun jong ngi, khun samla jong ngi kiba dang sahkut ha bun bah ki liang, haba kynduh khun samla bun kiba plie kyndar kim don kam ki ïoh dam. Kim don kam kim don jam haba la bit na ka jingpule puthi jong ki. Hynrei kim ïoh ïa ka kam, wat la ki apply ïa ka kam hynrei kim ïoh. Ki la sah ba plie kyndar tang ha jingïam ka jingjynjar suda. Te na kata ka daw ngi ha kane ka por, ngi wan ha kane ka por ban pynrem jur kane ka sorkar MDA. Ba naduh kane ka por wat la ngi dei ban ïap ngin ïaleh pyrshah na kane ka thaiñ hi baroh kawei, wat ngi ïatur wat la dei da ka suloi ka wait, wat la dei ha kano kano ka rukom, lada kam pat tiew salkia, ka lut ba khmat, ka lut ba shkor. Katne ngi ïohi hynrei ka lut, katne la ïohsngew hynrei leh ba ka lut khlem mih khlem pataw ei ei. Te na kata ka daw ngi ha kane ka por ngi ïeng ban wan ban ong ban kyrshan jur ïa kane ka jingleh jong i Bah Ardent Basaiawmoit. Ba ngi ruh lada dei ba ngi don ka bor kajuh ka jingïatylli, ngin ïatrei wat la dei ban ïap, hynrei ngin ïatrei beit na ka bynta ka hok ka long bynriew ka man bynriew, ban kyntiew ha ka liang ka kam ka jam, ban kyntiew ha ka liang baroh kiba dei ha katkum kaba la mang, katkum ba la plan da ka sorkar. Ba kumba ka long mynta ngi dang sah sha kum dum baroh khoit. Te nga ai khublei ïa phi baroh khoit. Tang ine i kyntien nga shu kwah ka jingleh matlah, ka jingleh kyllut, ngin ïa kyrshan lang doh ïap doh im ïa kane ka jingthmu, ïa kane ka jingdawa jong i Bah Ardent Basaiawmoit. Tang kane i kyntien nga ai khublei ïa phi baroh. Phi dei ka constituency ba la mihkhmat na u Bah Prestone. Katno mynta na ka liang Bah Prestone Mukrat, kaei ka jingkyntu jong phi ïa la u jong nong, namar dei ma phi ba jied, balei phim lah pynbor ïa Bah Prestone bym? Ngi lah pynbor, kan still lah pynbor Bah Prestone, hynrei u Bah Prestone u ong, kyrshan ïa nga, tang mar ïa jop ngan leh ïa kane. Hynrei katno ngi ïa dawa hynrei um leh ei ei. Wat na ka Pynursla kaba dei ka CEC ban kyntiew noh sha ka civil subdivision. sha ka hospital hynrei kata dei tang ka jingkular. Wat ïa ka civil subdivision ba la dei ban plie naduh mynno hynrei dang mynta u snem u sdang ban trei hangthie. Na kata ka daw ïa kane ka pynemjur. Wat ki nongtrei ruh ong kane ka jingleh ka bym leh ka leh tuh ka leh thok ka leh shukor. Ka bym lut ka skep ka sar jong ngi ka jaitbynriew baroh khoit. Pynbor ïa u Bah Prestone. Nga la pyrshang ban leit ïakynduh ïa u, dang ïakynduh man kine ki snem kiba la dep. Ban dawa ïa u hynrei u ong nga kyrkieh namar nga hap leit shatai shapoh Nongpoh ban plie ïa kawei ka kam ba kam san um sngap ïakren tang shi kyntien ruh. Hato phin pynrem ne em ba um sngap? Nga pynrem ïa u, nga pynrem jur kato ka por nga ong kum pha la dep. Hynrei u khlem sngap u la mih noh shabar Blai. Kong eh pynpaw nga ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ba dei U Blei uba la pynlah ïa ngi ba ngi lah ban ïa poi ha kane ka jaka. Kumba katno ngut? 40 ngut ei ei. Napoh jong ka Pynursla constituency, napoh jong ka shnong Mawshun. Ngi dei ki briew kiba bun hi na ki nongshong shnong. Ki dei kiba rep kiba riang. Te u MLA jong ngi dei Bah Prestone, te ngi ïa wan, ym dei re ba ngi ïa wan ba ngi ïa kyrshan ïa kata ka VPP ne ka Voice of the People Party. Hynrei ngi dei baroh hangne, ki don kiba kyrshan ïa ka UDP, ki don ki supporter jong ka TMC, ki dei ki supporter jong ka NPP. Nga dei ma nga ka nong supporter jong ka NPP. Nga dei ruh ka right hand ha kito ki snem kiba la leit. Te hynrei kaei pat de kaba ngi wan hangne, ym dei re ba ngi wan na ka bynta ïa kaban wan ïa kaban kyrshan ïa Bah Ardent na ka bynta ka party, em, kata ka bym lah long. Ngi wan ïa kaban kyrshan ïa kaei kaba ka issue kaba i Bah Ardent i wanrah ka long kaba donkam haduh katta katta. Te nga sngew dang ha kane ka taïew nga dang ïoh ban kren hangthie hapoh Pynursla ha ka jingïalang kiba ïa don katto katne kum ki thaiñ Pynursla. Te hynrei ka mynsiem jong nga kam shah, ngam ïohthiah, nga ïam nga jaw ummat, haba nga pyrkhat nga sngew ba nga dap ram haduh katta katta na ka bynta i Bah Ardent. Namar ba i shim ïa ka jingkitkhlieh ban shah shitom na ka bynta jong nga. Hooid ka dei ka kamram jong nga kum ka kmie, ka dei ka kamram jong ngi kum ki longkmie ïa kaban shah shitom na ka bynta jong ki khun ki kti jong ka pateng ka jong ngi, hynrei ngi ïohi pynban ba i dei ma i iba shim ïa kane ka jingkitkhlieh. Kumta nga dap, ka mynsiem jong nga ka dap, ka mynsiem jong nga ka lung. Nga jaw ummat haba nga ïohi ïa i. Tang ba kum ka Khristan pat de nga kynmaw ïa kawei ka jingthoh na ka ktien ka jong U Blei kaba ong ha ka shithi sha u Timothi kaba ong, to tip ba ha ki sngi kiba khatduh kin long ki por kiba shitom, ha kaba ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, kiba ïeit spah, kiba rhar spah, ki bym ïeit ïa la ka jaitbynriew, ïa la ka kynja. Te haba ki don kiba kum kita ki nongsynshar, ka pynjynjar ïa ngi ki paidbah. Te ngi kynmaw ha ki por kiba mynbarim, ha ka kitab kaba rim, ngi kynmaw haba U Blei u sympat ïa ki nongsynshar kiba mutlop, ki shym ïakynduh jingeh ki paidbah. Kumta ngi ruh mynta ngi sngewthuh ba ngi ïakynduh ïa ka jingeh kaba khraw. Namar ba kum ki khun samla ngim lah ban shu peitkai ki khun samla. Mynta ki khun samla jong ngi haba ki la dep ban pule ïa ka 12, haba ki ïoh ïa ki result bad ki mark kiba heh, ki dei ha ka jingshisha ban leit ban pule sha ki, ban ïoh ban leit pule lain. Hynrei balei pat de hap ban da ïoh 90% sha jrong. Wat la katta ruh ka shem ki shem jingeh, dei namar ka jingktah jong ka reservation policy. Kumta ngi ïohi ba ka buh jingeh haduh katta katta na ka bynta ki khun samla jong ngi. Bad ym tang katta, naduh ki grassroot, naduh kine ki nursery, ngi lah ban ong em, ka la buh jingeh mynta ki khun samla jong ngi ki ïaid sharum shaneng, ki ïaid khlem kam khlem jam, ki long desperate bha ha kine ki sngi jong ngi. Ki ngop ha ki jingdih ba pynbuaid, ha ki drugs, ha ki kiad. Dei na kane ka daw, namar ba ki sngewthuh ba ka lawei jong ki ka long kaba dum. Te phi ong ba phi kyrshan ïa u Bah Prestone ba kaei pat ka jingkyntu jong phi namar u Bah Ardent u la shah thngan 140 kynta, nga dap da ka jingsngewkit ram ïa na kata ka daw. Namar ka dei ka kamram jong nga ban shah thngan. Ym dei ka kamram jong i Bah Ardent ban shah thngan. Ka dei ka kamram jong nga kum ka longkmie kaba dei ban peit ïa la ki jong ki khun ki kti, ka ïing ka sem bad ka pateng. Hynrei balei pat de ba i Bah Ardent i shim ïa kane ka jingkitkhlieh? Nga sngew ïa ka ban ai ka burom sha U Blei. Namar ba u dei uta u nongsynshar ïa uba U Blei u la sei ba un khmih un peit ïa ka jingdonkam jong ki briew jong u, mo, jong ki paidlang ki jong u hapoh jong ka jylla, kaba mut ki Khasi Jaiñtia ki jong ngi. Te dei na kata ka daw ba nga wan shane da ka mynsiem kaba khia. Nga wan shane ïa ka ban kyrkhu kyrdoh ban duwai ba U Blei un nang ai bor na ka bynta i Bah Ardent, ba U Blei un nang ai ha i ïa ka bor kaba khlaiñ. Namar ha U Blei ym ju don ka bym lah. Ha U Blei ym ju don ka bym lah. Ngi ïohi wat ïa ka duriaw basa U Blei u kad. Phi ïohi ïa ki kam bah ki jong U Blei. Te haduh mynta ngi ïohi lada u dei u briew un jingdei la ïap katto sngi ba u la shah thngan. Hynrei jia aïu ngi ïohi ba ka dei ka bor ka jong U Blei. Kumta ngi shaniah ha U Blei. Kaei ka jingkyntu jong phi ïa u MLA jong phi na? Nga kyntu ïa u MLA jong ngi. ïa i Bah Prestone ba don burom kum u Deputy Chief Minister ba don ha khmat eh jong ka sorkar. Sngewbha baduh ba ïeit jong ngi. Sngewbha ïa ka ban shah shkor lem na ka bynta jong kane ka issue kaba donkam eh, kaba ktah na ka bynta ka lawei jong ki khun samla jong ngi bad na ka bynta ki khun ki hep ki barit ki jong ngi bad ïa ka pateng kaban dang wan jong ngi. Sngewbha baduh, lada phi ïohi ïa kane ka message, nga kyrpad naduh ka dohnud jong nga, sngewbha baduh, wat shu sngap man man kumne. Sngewbha ban ai ka jubab na ka bynta jong ngi ki longkmie kiba don, bad nga don ruh ka ban phah ïa ka message sha kawei pa kawei ka longïing kaba don hapoh jong ka Ri Khasi Jaiñtia, ba sha kiwei kawei pa kawei ka longïing ba kin sngewkhia ïa kane kaba i Bah Ardent i la shim ka jingkitkhlieh na ka bynta ka kamram ka jong ki, kaba ki dei ma ki ban kit. Hynrei balei u Bah Ardent marwei u kit? Te ngi sngewnguh bad ngi duwai ba U Blei un don ryngkat bad i Bah Ardent, ba un nang ai ka bor ha i, ba un nang ai ka jingstad ka jingshemphang kumno ban ïalam ïa kine ki paid jong u. Namar ngi, ngi dei ki Christian state, ngi dei ki briew kiba la jied jong U Blei, ngi dei ki Israel ba kynja mynsiem. Kumta U Blei u tip na ka bynta jong ngi bad U Blei u sei ïa i Bah Ardent ba un long u nongïalam. Kumta ngi dei ban kyntait noh ïa kiei kiei, ngi dei ban ïaid ha kaba khuid khnang ba U Blei u sngewbha sa shisien pat na ka bynta jong ngi bad un pynim ïa ka ri jong ngi. Te nga kyrpad ba ïa kito ki nongïalam ki jong ngi kiba ki paidbah ki la jied, dei ka shuki kaba ki ïoh, dei namar ba dei ki paidbah kiba kyntiew ïa ki. Te na kata ka daw ki dei ban shah shkor ïa ka jingkyrpad jong ngi ki paidbah, ki paidbah, namar ym dei ba ki lah ban kiew hi da lade, dei ba don uba rah ïa ki. Kumta haba don ba rah ïa ki, ki dei ma ki ïa ka ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Katne ngi la ïohi ki paidbah naduh ka Ri Khasi Jaiñtia, ngi la ïohi ba ki la tuid sha kane ka jaka shah thngan jong i Bah Ardent. Te kumta ngi kyrpad na ka bynta jong ki, sngewbha, sngewbha, to jubab noh ïa kane kaei kaba i Bah Ardent i la leh. Ngim lah shah, ngi ki paidbah ngim lah shah, ngim lah shah. Ngi dap da ka dohnud kaba sngewkhia, ngi dap da ka dohnud kaba mang mong ba ïoh lehse U Blei un ai ka jingtim na ka bynta jong phi. Lada phim peit, phin synshar hok ïa la ki jong ki briew ki jong U Blei, ki briew ki paidlang ki jong U Blei kiba don ha ka Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Te tang kumta, khublei shibun.